chính em tăng chỉ bỏ balai keng hấp kia cả linh cột yaki an la bo u brengi pen kulmar kay hang ta chính em ka chân cha Nong yalam ka liang persya Dr. Mukul Sangma ula aiksai bakala banjia ka ai ha kasan hima hapo ka National People's Party NPP bat ula kubur ba ka jinsha rong ki MLA ki badai na ka wai ka seng sya ka wai pat ka dai ka jing tenju ka baju jia bat kalong ka ba ha bante lakam Dr. Mukul ubadai ru unong yalam ka TMC hamikhalaya ula penpawya kani ha bajubab ya ka jingkali la ka TMC ka badon sangut ki MLA kaman em ya ka jing tenju kumba kalajia ya ka kongres ka baladu no lai ngut ki MLA ki balai jaso bat ke NPP dang haka khat khandai tarik unai lat arjar arpeu sau lai ngut ki MLA ka kongres Dr. Celestian Lengdo uba Gabriel Walang bat uba Charles Marangar ki le ino ya ka kongres kaseng ka ba ki le yo jing job ha ka election MLA arjar arpeu lai bat ki le long ka weino bat ke NPP man la kaseng sain partai ka mat ya kani ka jing tenju kane kadai kaba ki babun tali ki seng sain partai ki ya kendu kentup ke NPP ha ka ba sien pin sayoi ya ka ai ka ban sapau shabat la pau Dr. Mukul ka balong ka jing aiksai ka ai ka bum sien penat kala banjia ha ka sain partai hapo ke NPP Dr. Mukul ulong ba kamlong ka basuk banlong ki baskem bat ban la yeng ha ka sain hima namar la dapi klan mapi bat ka kenhun kin persyang bun ki buj kumno ban pentelot yapi da kabatan yano ubah hajan topin da kum kini ki jingle ha ka san hima ka bamanta kamlong ka basuk ban te lakam khamtam ha bajur ka jing tenju la ong Dr. Mukul ubala banrap bakum kani ka jing tenju om dei bamat tang da ka wei ka seng san partai hanrei bun ki wei ru ki mat kentup ka NPP Dr. Mukul ubalong unong yalam ka TMC bat UMLA ubalerin tam ha yung lorbar thau an ka jalap ula kedeu ki jinggia ki bajia ha ka san hima hakaba ke NPP kebedan atun remut ki MLA house nam arjar artulai kala syutiu kensan syaga artu prangut bat menta kala don lai tuai mut ki MLA ka jingtho ha ki kendro ki pau chana kumno ke NPP ka babat ya ke jing sinchat ka penpoi haduk lai tuai mut ki MLA kani ka pan i ba ka dai ke jingle ka balong kutlat namar ka don ka ai hapo la benrap Dr. Mukul